India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hapdeng kajing hiarthma ke Russia u Volodymyr Zelenskyy u Presiden jong ke Ukraine ulanang long unong yalam u bapaunam jong ke Kyrteng khamtam namar kajing shlur bat kajing yang scam halaki jong kinongrim kajing shanya jong kinong shong shnong ke Ukraine klapin long ya u kum uwei na kinong yalam bapaunam ke Kyrteng tangha ki khindiat tayo u Zelenskyy udon bun kinong kershan ha Assam ru ka romikati ka badai ka company Slasha nagahati klapin mi ya Slasha bathmai bekerteng u Zelenskyy strong Assam black tea u Zelenskyy udai ubaklan bor ha ka perthai bat ulala banya khun persha ya ka Russia ka baklan bor bat upin I ya ka jinglong baklan bor bat bang ka jingmat u Slasha ka Assam jongi ong u ranjit barwa unong seng ka aromikati ubarwa ulayathu biya uniu Slasha bedang pinmi thamai bakirteng u Zelenskyy strong Assam black tea lashna na u Slasha baklan ka Assam CTC but artisanal handcrafted Assam orthodox kador jong uni u Slasha ka poiting ka khandai pho shisong ka ba ars pa gram unong seng ka aromikati ulathmu menta ban pinyat yo ya u Slasha bethamai but baklan ka Assam shabaro ka we ka India ka Kyrteng jong ka company jong u kadai ka tenda but stees and craft private limited but kadan ha East Joyti nagar ka badan hajan manu maidam jong ka gahti ngikirmen banyat bha new Slasha bathamai ong ubarwa ubadan hakikam khai Slasha lakumba ar post nem aa kania ka company kalayu I ki Slasha badang jerngam naki kper Slasha bampindan kam dawai na Assam bat na Arunachal Pradesh ban kirsha ni kinongrep ban yo ekador ke babyang ya Slasha jongi lashna dakakti bat udon ke jingmat ke babang ong ubarwa kham minshwa ke aromika tea klapin mi ya blooming green tea hakasien ke beningkong hakathan shatay lammi ngi ke India